ka kubor ka baso sirkai hakaba wei ubreu na Tennessee jongkari USA haden ba kipulit kilala po lapanyap ya wei usamla badang kapras nem kerta ubala lap ya u ba ulayat ya bat katra jong u de swabat dang ya kane ka video lasno ban ai kuble ya pi baro ki ba page bat karsan ya kane ka channel manla kapor bat kumcu ru ya ki badang thamai ba sobha ban kersan lem ya kane ka channel da ka ba share lem like bat subscribe ya kane ka channel knang ba pin yo susu sakiwe pat ki video ki ba kum kini kane ka jingja kala ja hakanong ba Tennessee kapadon hapok kari USA kadau ka jingyap jong une usamla kadai namar bau lalap ya katengah jong u bayat ya bat une usamla katkum ka jingyatu ki pulit kane ka katai kalakam ba uwei ubre ubomla ban itu ula thambor ya usamla jongka ha ka kamratia jongki ha kapor bakidang ya tialang henrai katkum ka jing toket ki pulit lalap ba udai ubre ubomla ban itu udai utengah jongkatai ka kantai hi uba kerteng Jonathan Beck uba sapu Islam kerta kipulit kilalap yo bet ba uyang hata kacengkang jongkata kayeng haden pauladap tempor ye kitei ki arngut uba ladap dakasnam bat kicing mong hakakti malum mala na ki kot ki sla jongkayeng bisar ki ong ba kipulit kilalap ye kamet jong ubilijen uba dangkat prostem kerta hapo kato pretnyut kabal adap dakasnam bat hakamet jong u lalapun kidak mong dungwaj mar ya dep penyap ya une usamla ubaya tia bat katengah jong u une ubreu ula bret no ya kamet jong une usamla hakata kato pretnyut hakaba kipulit kilayokem yo u katba udang yang hakata kacingkang jong kata kayeng ha kacing toket kaba kipulit kilakeli ja une u Jonathan unong tembor hato udon cikuslai ya ka nalor kacing long cingman jong u haka liang ka any menta ula ong ngasukia ya kacing ya dei jonga bat katengah jonga namar kata ngalale ekane kakam haden palakem ya u nakalian kipulit kidang wat ya kata kawat kabalapan kam hakatei kacing sya tembor henrai kilaong ba kamdon kanu kacing ma ya ka imlang salang kane kadai kacing je kabadai tang hapo kane kayeng bat kamdon dau ban nget ba unu breu undon hakanu kacing ma laong upulit toket koble sibun ya pi ki bapai ya kane ka video ngin sai kundu pat thaki we pat ki video